Ki khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. The St. Joseph Services invites admission for MBBS in India and abroad. For more details, contact 94361 Kipai ba jong kisandali kisnong kibakintob ya kasnong mau rapat, ke mau kasan, ke mau sawa, ke kinba malai, bat ke pelangwan beroy, kibaha hapo ke hima malai sokmat, hapo ke jingilam jong acting chief jong ke hima, uba bi dosau, haga khatway terik ubenai naiwing arajar arpuway, kilami pai ba, ban late tur shathanat mau senram, kabaha hapo purusam jong ke East Khasi Hills District, harengkat ki lama yong bat ki plakat, ban penrem jor yo roy lingdo light mate, ubanakas nong mau ding kian, lembat ke kinhon jong u ki balai siat yap yo uway ubreu, yau bala tip kerteng kemo ba shalan sing mau khai, bat nalor kata kila siat pen mensaru yo uway pat, yau bala tip kerteng kum uba prup starlan shilla, ubanakas nong kinba malai, haga no pai sngi, jong ka shipau terik ubanai naiwing arajar arpuway, kat bekidang temu ban lej hakaway ke jakarep, ya ka bala tip kerteng kum ka mau ku jelang, ka bajingai kum balai kenta na po shnong. Kipai ba ki baladap de kajing bitar kila dawa, baka bor jong kaan kadai ban set patok shijing im, lani ban shusden pasi no sendon yo uneu reo trangsnam, ubalayalam ya ka kinhon ban siat penyap ya ki breu ban lui-lui, bat hagajo kapor, kipai ba kila dawaru, baka tenat pulit kadai ban kemlut ya baro ki badan keti, hagani ka kam beman. Baka sorkar kamdei ban syukut no tang hakaba layo kem yu da kajingwan serendar jung. Kajingwan serendar ke jung da kaleng jungi kwa ban ong ba kamdei ban kut no tang baset yu tang si banai ban ar banai. Ngi dawa hang ne baka sorkar kamdei ban ai jamin yu sirta jingim. Dai ban set yu bat pan si tom yu. Dairu ban kem mardori gitu kibriu, kiba donkti ban penyap yang iba salan mau kai. Mendai ban sukem tang yu lakut. Namar bakumbang yu sngau na kini kiba lait. Hangti ke jaka bat kiba donlang hakatu ke jinjia. Sngau tu ba mendai tong wei. Tikum tang i dawa ba ka jing tokit ke bahok kadai ban sim. Balang baki bor juga an kidai ban pensitom. Hakajuk kakendon an badan pengat kuma pengat yu roybor lengdo lain miet ban pengat langru i ke badan keti hakajuk ka section ketang kadi ke jingdawa nangi ngem hok ban ong ba hidon daw ayu kat hadu ban sim jingem nrei ka daw ke bangingi dawa hang ne kalong kamdei ka kam kajungi kamdei ka kam kajungi bangin sim ya ka anya ka keti kat hadu bangin penduk ya ka jingem jung breu tenak kata ka daw don hang ne banyakot banyawer bamangi ngem dai su bandang bu ya kamen sim jungi jingi bisni ke jingi pihon ngide ban long ki bru ke baya trailang nadu ki samla ki long kemi ki rangba ngin wengno ya ke jingpang ka bajudan hangi la se ka jusngo breu ndrei nang ne sukmat ngayawer bangi don kam bandon ki jolong ko Baha ki bakum kini ki benai kidai ki benai ki ba usok upai kijing tung, kijing mi, kijing mentoy, na kijing tung kijongi, kidai keba ngikum kinong rap, na kini kilai teli kisnong, ngiladai ban lek kaj, ngiladai ban lek lum, ya kijing mi, na kijing tung, na kijakarap kijongi. Uniu briu ngisngau tu da kabasai na markata, baudai tang uriu sim kabu, ban pentut, ban penmensau, ban simru wat ya kajingyam, jong ki para briu naka benta ban yo jing mentoy yalade bat naka benta ke kenhun ke jong u tengis ngau sai bahadin ba i ba lumbo suram ilafun yanga ban pentip e kane ke jing jia ke jing syasiat ha kabaladu e no wei na ki nong song snong jong i ba salan sing mau khai ngaru ha kabakum kata kapor ngalalum kat
ia kirang ba kibadon apok kesenong katau. Hang ni apok kesenong kan ba malay. Na kabenta ba kini lej ban ia senran lem ban pensengan. Ban ai mensim lem. Ya kini ki breu, ya kini ki parasnong ki paratau ki jongi. Na kabenta ban senran ya ki hakabakum kini ke jingjia kabas ngusi. Bat na kini kesenong ke jongi ki lej kumba lese ki don kumba arpeu ki ba layami nang ni nesnong ban lej seti. Andalap boy hakata ka jaka kapakiong umau siang mau kujelang kita ki jong uroi bor lengdok laj mit bat ka kenhun ka jong u ngisno to bakila ap nasi teng lenti ban yo ban pen men sau susu lane ban simro ya ka jing im susu jong kini ki breu ki ba lej na ka benta kini ka jing jia bat kumbang ilo yasngo sakman way na kita ki balej uba kerteng ba prup starlan sela ubadai na kani kesnong kan ba malai ka jongi ula syasiat na kani ka terpeng bat hakabakum kata kini ki belej lang bat u ki khatstan arpa ngut ki laya mare shani bat satai pedeng ka jing dum jong kamit pedeng ka jing sawa ki tang suloi na sakadiang bat sakamon kili pet sini bat satai. Da manore mano kumbalami ka kerteng utau roy bat ka kanon ke jongu kabadon kumba sipau ni arpongot. Kalai saya kedar menta. Itu ki badan haka tu ka jaka ka bri bala syasiat kilong baladon katto kaningot ki brio. Kabaki ki sios ko kilong ko basan ringot. Hanrai ki bari sabar ngimtep. Itu ki bay let ban let pensngan ban poi seketika jaka bayap uni shalan sing maukai siteng lenti laso tu bala ap tem yakini ki volunteer na kani ka snong bat kila syusiat ki tang sloi ki babon laban sawai lakit satay kabasosi kalong ba ngimtep kay kabanja sayo ni way kata kadai kajingleri klaw ngiso tu hang ni uni uroy lingdo udon laka kenhon ngimtep ka kenhon ka banai kala bandai ka kenhon na kasinong ka jongu na mau dingkit kala bandai na ka himahi borok ka way ngimtep ya ka plan ka bari jong ki way kadai nam kata malah ka por nam ka juja kum ne na uni ubreo te hagani ka por nga yang hang ne na ka liang jongi kum ka senjok jong ini ki sandali ki sinong ngimdan kam banginong e kay ka bang sosi kolong ba une uroi udon hok ayu bat ka kanun jong u bon shem ya ka jingem jong u shalan mau khai uba pli uba nang lek ya ka bela kanong na ka bentaban penbet pendiang ya ka sen ringot ki khon ba pli uba ningkong na dei tang sposnam uba kado ba pli nang sisnam mano ban pet ya ki mentah syai kata mano ban besar ya ki kumbala keren urang basyo sang-samla udon hok ayu ma u bat ka kanun jong u bon shemi ka jingem jongi gibreu hoy bania kenya ka snong ka badan hangthi badon uroi pa utau roi kanang dei ka snong ka baret ngi hang dei dan san snong ar lai hajar upaj ba udon hang ni la ngi hiar men met ngila bat penluat ya katai ka jaga hari ngim dei ki riu klau ngim dei ki breu ki barang dum ngi dei ki breu ki bala syai ngitip ka don ka anya kakti bat ngalale kat kum ka an mana bangi lalek na kalenti jong kaan. Om tang bangi IFR tang nakakur. Kabasot tenat kolong ba nakal yang kahimaru. Ladebo ya ka IFR. Persya ya uni uroi. Bat ka kenhon. Kababun ka jong u. Ban kemardor lut ya ki barok. Bat ngilang syuan menen na PS. Kalau nanti saya keren kabasani bat u osi. Bat osi ulah kula ruang nginlek ya kabadi benlek ban pengat. Ya uni unong peniap beri. Bayang wan ban tap ya kasinong katau ka jong ni ya ka hima bat kum juro kantam ya ka tu kalong yeng kalong sem ka ba mat ya ka ne ka jing snosi ka ba kraw hap dang ki kun ki badang red paro ringut bat ka kmir ka ba don ka jing duna ha ka dikhat met ka jong ka ban ngi wa bat ngi nom song thaj ro bat ngi nyai da wai ki bor jong ka an bat kin le bakin ayah ka jing bisyar ka bahok
ban pensitom ya kinde kiriu trang senam kiriu king aktiar kiba syirkai kiba wan ban penma ya kitrai beri kijongi haba kilek sabri nakapor sakapor ki wan ban penma kinde kiriu king aktiar kiriu tu kiba syirkai bat ngidawa ya kibor jong kaan bakin aya kajing bisyar ka bahok bat ka basay nang bangin snow Akas ko tarig nilay ban kikwai na ibri kijongi ti mar kikwai kilang kompon ti yalam pala bat anda ha kabang ya mi niyeng yalay manpoy haga nega jaka kabang ikhat kama kuchlang ti i wai breu badon ha harut jongka bre kijongi basdeng bakata ka jaka kabang ne breu don kadega jaka kijongi ba prayer sonsela bat u serti ya kata ka jaka tenrei ni kan pran yayu bat mauru phalaka phat tengir ngelai pelhaka brikwai padahal habang ipoi ka brikwai ngelai brikwai tenrei kan samsan la siyo snow ya ka jing sawakuli bat la yu iba woi per laku sungi la kalan ya palju te tentang haban ya semari i bali haban sangai eru kata ka brikwai ada dan i hi ba ai ko jirang ba phai ki breu tang ba susi pat hasteng ti ki dan kinong ap thap na ka bantai joki kim sim lapoi ban haba mak ki nang yaram na snong kim sim lapoi ni snong ru ya tra jing don ki breu ki ba ya ha saudong jong tra jaka ka bani dan ti su thuk bala ding don hang ta han se don biang ka ji man sa namar bang tip kumbaga la dab jia ya ule salam sing bokhan te ni don ko jisu shuping wa yo ba kini ki break naman siap biang yangi ti kum tangi amban se ba ni haban het na kada jaka ba ni haban lain no sewa Menurut ya dan kita kada jaka ni don kumba khat san wori ya ti nong bela ki ni pat lam ki trai bri mo kada ke bri ko trai kada ke bri ki ba sedeng yo ron apa senang masalah